Samla puli jo school ba North Eastern Hills University hanek sngi kala yami kroi bat penpawi kejing persya habede berkejing temu jong vice chancellor ke school ba nihu ban penlong ya kejing elang hanong ba Delhi hagaba hagani kesngi nakileng jong Samla kala khang tala ya ka administrative block jong kani ke school ba ka jingkhang tala jong ki Samla pule ya ka administrative block jak school ba nihu ka long ban persya ya ka jingtmu jong professor Prabha Shankar Shukla ban penlong ya ka executive committee meeting hagaba utmu ban penlong ya kani hanong ba Delhi ha ka khat sautarik unaiwing arajar arpusan nakaliang ka nihusu pat kumjuro nakaliang ka KSU nihu unit tingi ni persya ya ka jingle jong VC pringadu ma menen yo iya ka letter kata notification kaba un penya ya meeting hati Delhi kabi ade bat ka IC meeting te nakaliang ka jongi kan yusu ni persya ya ka jingle ka jongu te ladu menehi lawan live ceng apa adu mentang ku abakin cancel ya ka meeting nomor ba kum ka jingkular jong ka ministry yang imo ba kinum pelong show ka meeting hadin jong ka to live photorik ne basan acar pusan te kalong kum ka betrayal yang iru bat nakaliang ka nihusu jur nakaliang ka KSU ni persya ya kene bat pi yang ne bangi lat khang talar baru i kamera kana baga file kana move sono bat ni persya jor ba kene ke jingle ejoki long nakaliang ka student union hi baru kawai ka KSU bat ka neusu ngimla ban pedang ya kene bat in persya ya kene bat kini kum ka student union ka bathamai ngidoni kejuk kata ideologi kumbagi ne kiwe ki neusu ki bla dap ki penlong ke jing ki moment sem snap mentak la jandap kala dap hi snam kanthi tengiru nakaliang ka neusu ko bathamai yang ne kejuk ka nongrem ba ke jing le ke jing ye ne VC kalong hi kumju te tangine kitin respon ni kumju hi nakaliang ka sing ki su unit rengkat ka neusu yang haju ko nongrem hi kumba pi hi bile sakhi haus number ada ba ka jingi ki jongi ka jingi persya UC kamdi ka ba ka tang khendet por mereka ane adu khan reusni jing sa thangan te kumba ministry ru la kular ha khmat jongi hi ba habide ba ka meeting ka ba khadu ban chair do UC kende ha ka tu ka hu banai me ba ha ni snem menta te ne ha bangi i menta ba ka jing mi jong ka tu kan notification menen ka singi yo i ha jing shala flight na du ka la kuai tarik jong ni banai ba ladap ring dang yo kene kan notification ni yo menen tengis ngau ba kai ga ba usukla persang ban le usim le donbor habide ba ni ka university jongi tengi na kaliang jong ka sengi rengkat ka ni husu ni pau ba daliliru nginem priang ba daliliru nginem ailat ba kani ka isi ka ban chair da usukla kan ya chakmat ngin yang persya ba ngin ailat hiru ba kan bikin pelong ya ka isi hakane khat sau tarik jong ni banai newieng te kunjuru kumbangi la yawan nadu mene men siteng singi ni la kwa hi ban yo ya ta ka kubor ka bapha kana nam thut ka jing puli hapo school ba ring yo i shai ba ka jing le kuman jong sukla ubom simdon hapo kampus ru lakamba sistem dunai ring udang kwa hi ban simbor ye ka beja hapo ka university kumtaru nakaliang jong ka seng hi rangkat kan yusu ni penpau ba kani ka jing le donbor ka jong uni uriu clemensim ni sengo ba kolong ka ka bomla ban priang hakni ka dong ka than hakni ka school ba ka jongi tingirung isim ka wei hi ka rai ba kata senjam ka ba shai hi ba long kat bolong ru minum ailat ba kani ka isi kan ya syakmat hapo ka jing ya jong su jong kan ya jong usukla tang kita ni mo ba la khang tara le se kani ka jing khang tara jong pi kan ne adu no adu bikin cancel ne ka jing khang tara jongi ka kisu ni huinet angkat ka ni husu ya kan ya ka ni ka administration block ka David ling ba kajing bomla ban pensai nakaliang ka administration block habide bakani ka isi ka ban salong ha khat sautrik teng ngiri nakaliang jong seng berkani husu isim kaju karai bangin khang tala tat hadu bakin daai deki wi pat kirai tingiru isim ngin penei kan karai bat nakaliang jong seng hi inum ailat kembang ilong nadu mene ka basdang bangin ailat bakai ka ba ubisi lani usukla upersang ban wanra hapo ka school ba jungi ngin perkhat kiwei pat kenti la dai ba kisim ikinu senjam nakaliang jong sukla lani ke ministry namar kembang laong himene ka ministry kala adap kular hakmat jungi men haki hauni banai baladap hakini ki banai baladap kalau kular ba nakaliang jong ministry kan ailat khadu yo sukla ba unkli ya ka isi tingiru ngiladap
nget ia kata ban ngila ailat hi ministry bakat penya hendrik ni ke jingle jong ministry hakani ganti ke pamta kapau ba kam khinsnap ya ki khana ba puli hakani school ba tingi sngo ba ka jingle jong ministry ru ka kalong ka bomla pediang hangilang baro tingi sim yang ni senjam ban khang tela sisendon hakani ganti ke pamta aliang jong ka ki isu ni unit arangkat ka nuhusu nin sa syong perkhat abedi bagani ban sa sim kinu kisenjam ki ba nakaliang jong ngihi ki ar budi ngidon ban ya keren ban bangin le habidi baka ki senjam ki bangin sa sim